Ki khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. India's Talent Fight Season 2 लाया है एक बार फिर वो सुनहरा मौका जो लाएगा मंच पर नए कलाकार। हम तेरे बिना अब रह नहीं सकते, तेरे U khun uba la bud ïa ka dienjat jong u kpa ha ka kam rwai, uba la tip kyrteng kum u Kit Kupar Swer, uba dang 24 snem ka rta, u la ïoh syndon ban rung sha ka semi final jong ka India's Talent Fight Season 2, kaban long ha jylla Uttarakhand, kaban dei ha ka 12 tarik u Nailur 2021. Ka jingkylla nongrwai u Kit Kupar ka dei namar ka jinghikai u kpa jong u, u Bah Bobby Darin Swer, uba dei u nongrwai ha All India Radio naduh u snem 1996, kaba u dang bteng haduh mynta. Ban tip kham bniah ïa ka jingïaid lynti jong u samla Kit Kupar Swer, u Nongsaiñ Hima u la ïoh ban ïakynduh kyrpang ïa u ha ïing sah jong u ha Fruit Garden, Risa Colony, Shillong. मिले हो तुम हमको बड़े नसीबों से, चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों से। तेरी मोहब्बत से सांस मिली है, सदा रहना दिल में करीब। Te pynithuh mynta ïa ka kyrteng ka jong phi. Nga kyrteng Kit Kupar Swer, ba shong ba sah hapoh Fruit Garden, Risa Colony. Te phi ïathuh ïa ngi, kumno phi poi ha kane ka kam rwai? Kam rwai na mynshuwa hi dang khynnah nga rwai. Te pa ruh i dei i nongrwai mo. Te mei kha ruh i dei ba rwai radio, ba la paw. Te mynta hi nga bud nuksa mynta. Te nga sngewtynnat, nga poi rwai kylleng kylleng hangne hapoh state hi, competition eh. Te thuh ïa ngi kane ka competition mynta, kaei competition ba phi leit rwai bad kumno phi poi ban rwai? Ne ka competition nga ïohi hapoh ka social media, ka don ka online audition. Te nga shim ïa ka number ei, nga call, te nga la register ei ki kyrteng ei. Te nga phah da ka video clip ïa ka audition through online tu. Te hangtu ki shah select. Ki select ïa nga, te nga la poi ha ka first round, te mynta sa ka mega audition ba ngan leit hapoh Uttarakhand. Lano phin leit? La 12 tarik bnai September. India's Talent Fight Season 2. Mynno phi phah ïa kane ka audio ba phi leit audition? Ta nga la don shi bnai. Phi rwai da jingrwai aïu ha kane ka? Jingrwai Hindi. Kyrteng aïu jingrwai? Ka dei Tum Hi Ho. Jingrwai jong? Aashiqui. Ba rwai u Arijit Singh. Balei phi jied ïa kata ka jingrwai? Balei phi jied ïa kata ka jingrwai? Jied ïa kata jingrwai namar ka long ka ïahap ka sur jong nga. Ki nongbishar jong phi ki ong kumno haba ki la ïohsngew ïa ka sur jong phi? Te ki ong kiba shah select ei ei. Mynta te ka sa pynpoi ka shithi, te da kim lah pynpoi shithi ruh kin sa send da ka digital format through hapoh WhatsApp hi kin send. Sa hi. Ki ïa bun ki paralok jong phi ba kin leit rwai nangne na Meghalaya, na Uttarakhand? Nangne te, ha, mynta. Kane ka dei ka category kumno? Ka category te ka la hap da ki group. Group A, B, C, D ngi don tu, te la pynhap da ka group. Phi group aïu? Group D. Phi la katno snem mynta phi hap group D? Ta la don 24. Mynta ba dang khynnah ki hap la ka jong ka group. Ha. Te ngi ïohi iwei ong ba leit rwai shapoh Delhi, te phi pat phi leit Uttarakhand, ha, ka juh hi. Iwei leit rwai sha Delhi, te kum nga ka dei ka promo, ka la wan da promo ruh hi, da kawei ka promo, te ngi hap leit rwai sha ka Uttarakhand. Te phi rwai Hindi, phi nang ban kren Hindi? Ha, nga nang. Te ka mut long ba phi sngewthuh ban kren. Sngewthuh, ha. Te mynta phin leit rwai shatei. Hashwa ba phin leit rwai, ngi kwah ba ngan ïohsngew ïa ka sur jong phi hangne hi. Ban kam ka track shu rwai hangne ba ngin ïohsngew ïa ka sur jong phi. Khnang paidbah ruh kin ïohsngew ïa ka sur jong phi. Phin rwai lang ïa kata ka jingrwai ba phi la leh audition nyngkong. हम तेरे बिना अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा। तुझसे जुदा कर हो जाएंगे तो खुद से ही हो जाएंगे जुदा। क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो, जिंदगी अब तुम ही हो, चैन भी मेरा दर्द भी मेरी आशिकी अब तुम ही हो। Te mynta pat de ha ka second round. Kane ka second round, mega audition phi ong. Kaei ka jingrwai ba phi khreh, kaei ka jingrwai ba phin ai ha kata ka jingrwai ha stage, ka ban jong ki nongbishar? Ka jingrwai ba ngan ai te ka dei Ye Dil Ye Mera, rwai na ka film Hate Story 2, rwai jong Arijit Singh. Te mynta phin rwai sa ha ka second round. Phi lah ban pynsngew lang ha ngi ta ka jingrwai ba phin leit rwai te hapoh stage. है दिल ये मेरा मुझे हरदम ये पूछता, क्यों नाम तेरा ही लेती है ज़ुबां, क्यों तेरी हसरत है हर ख्वाहिश से बढ़कर मुझे, क्यों नाम तेरा ही लेती है ज़ुबां। साथी तेरा बन जाऊं, क्यों है ये जुनून, अपनी बाहों में तुझको मैं सलामत रखूं। हर दिन तुझको चाहूं, तेरी राह तकूं, अपनी बाहों में तुझको मैं सलामत रखूं। To. Ngi la ïohsngew ta ka jingrwai jong phi. Te mut phi leit rwai ha ki nongbishar, phi la tip mano ban bishar ïa ki jingrwai jong phi? Nongbishar te ki la don ki ba la pawnam hi kum kata ngam tip ra. Ba ki don hi na. Te phi leit shatei, phi leit marwei ne don ba ïalam ïa phi ne? Leit marwei. Ka jingsiew, ka lut, ka sep, mano ban siew ïa phi? Te em, ngi la kren hi bad no ba pynïaid tu jong ka Amdai Bah Thabah, ki phah kynduh, te ngan sa leit kynduh. Te leh kumno, te ngin ïa kren pynbeit hangta. Te shuwa ban poi ïa kata ka, kane ka jing, ba phin leit kane ka jingïakob rwai. Te naduh dang rit phi don em kane ka sap ban rwai, phi shait phi sham? Naduh dang rit. Jingrwai aïu phi rwai sngewtynnat bha mynshuwa dang rit? Naduh dang rit hi nga sngewtynnat jingrwai Hindi. Kum ïa jingrwai Hindi ba phi sngewtynnat dang rit, shait rwai bha ba phi sngewtynnat? Jingrwai jong Kishore Kumar, jingrwai sngap bha. Ta dei jong Mohammad Rafi, ta jong Kumar Sanu, Udit Narayan, Arijit Singh. Te kiei kiei ki program, ha ki program ne, ha kino ki jingïalang ne, kiei ki program hangne ba phi la shuwa ïa kane, phi la rwai ne em? Hapoh skul ruh naduh dang, naduh klas 1 hi nga la rwai. Naduh ba ïeh skul hi mynta. Te nga shim beit competition, nga shim bynta beit. Te nangta de hapoh Meghalaya Got Talent ruh nga la shim bynta tu ban rwai. Phi poi ha ka round katno Meghalaya Got Talent? Sa semi final. Semi final. Te ïa ka, kane ka jong ka Sing Dil Se ruh nga la leh, te ki audition ïa kitu ruh. Te mynta phi leh aïu mynta? Mynta te nga shu shong tu shu aïu bylla, ñiah kali. Te mut phi ñiah kali, phi rwai artat ne kumno? Por ba phi ñiah kali, ba phi dei nongrwai. Phi rwai? Ha, teng teng poi hi. Rwai em tu lane la tem jingrwai kali la sngap. Ha ïing phi trai kita phi shait rwai ne em? Ha ïing ruh. Nga practice beit ha ïing ruh. Rwai. Jingrwai Khasi phim ju rwai? Jingrwai Khasi ruh nga rwai. Kum kiei jingrwai Khasi? Jingrwai Khasi ruh nga rwai jong pa hi. To ita i pa jong phi phi ong dei nongrwai. Dang ne nongrwai jong ka All India Radio mo. Jingrwai aïu i pa i rwai to, to kynut ba phi mynta ba phi shait ïoh jingrwai i pa. Kynmaw. Haba phi ïaid phi ïeng to kynmaw ïa ki jingsneng. I mei i pa jong phi wat leh khraw to wat leh meng. To da duwai phi rat ha U Blei U Trai Nongthaw. To da kynmaw hi dmung ïa ki jingsneng ki jingkhraw. Kynmaw jingsneng tymmen jinghikai kiba kordor. U Blei U Trai Nongthaw na jrong un nang ai bor. To leh bad im bad ktar to long ba don burom. Ki kam babha jong phi kin da sah shi junom. Te ïathuh ïa ngi haba phi leit rwai ïa kane ka India's Talent Fight Season 2. Kan dei beit lyngba ka vote ne kaei kumno? Da ïa kane kan dei ka lyngba ka vote beit. Kan ha dei ka round ba katno phin ïoh hap leh da ka vote? Da dep kane ka audition ba ngan leh, second audition, da dep kane kan sa pynlong voting system. Voting, poi final. Katno round baroh phi ïoh jingtip? Ka dei kan poi mega, dep ntu ka semi, dep ntu finalist. Te i mei i pa sha em sim ne em phi ba phi leit rwai shatei? Ai pa. Ki paralok parajor phi? Paralok, ha. Ne te ka long, nga te ka long ka competition mo. Te ngan da leit ïakhun ruh, ïakhun beit da ka mynsiem mo. Ngan don da ka thong ba ngan jop. Te ki jingrwai Hindi kiei phi sngewtynnat bha ki jingrwai Hindi? Jong u Kishore Kumar. Kum kiei to, lah kynnoh ïa ngi mynta. Kishore Kumar de Tu Mere Mere. आहा हा। मेरे नैना सावन निभा दो, फिर भी मेरा मन प्यासा, फिर भी मेरा मन प्यासा। Te ïathuh ïa ngi kaei ka jingkyrpad jong phi ki paidbah namar la phi ong donkam da ka vote. Te ka da nga la shah select ha kane ka round te kan long ka voting system, kan ïa voting system te ka jingkyrpad nga long nga ba kin kyrshan lang ïa nga mo. Ngan poi ha ka thong ba ngan leit rwai. Te tang kata hi. Khublei. India's Talent Fight Season 2 लाया है एक बार फिर वो सुनहरा मौका जो लाएगा मंच पर नए कलाकार। हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे Ban pynshisha ïa ka jingkren u khun u Kit Kupar Swer ba u ïoh ïa ka sap na u kpa, la ïoh ruh ban ïakren kyrpang bad u kpa u Bah Bobby Darin Swer ha ïing sah jong u. Te phi ïathuh ïa ngi kumno ine i khun jong phi i shait rwai naduh dang rit? Rwai te ïa smat rwai naduh dang rit. Ïa smat ïa rwai. Te haduh ban tem ban ïa rwai te ïa smat ban shuwa. Nangtu sngewsih u sngew sngewtynnat ban rwai ki rwai Hindi. Te ngi ïa pyrshang ban nyngkong nyngkong ïa pyrshang ban shu tem beit da guitar hadien ngi shu rwai mo ki Hindi. Te hadien ngi ïoh pyrkhat ki soundtrack la shu ïa rwai soundtrack mynta. Te phi hikai ma phi hi mano ba hikai ine i khun jong phi ban rwai? Naduh nyngkong te nga hikai hi ma nga khyndiat khyndiat. Kumno ba un kynnoh ïa ka sur ba un ring sur ba ei te. Ma nga hikai hi nga dei ma sngap ki rwai Hindi. Phi ruh dei nongrwai mynshuwa ne kumno? Nga dei nongrwai. Haei phi rwai? Nga dei nongrwai jong ka All India Radio Shillong. Snem katno phi rwai? Naduh snem 96. 96. Te mynta phi dang kynmaw jingrwai la jong? Ki jingrwai nga bun ba nga rwai jingrwai jong i mama. Ki jingrwai hapoh bus, hapdeng ïewduh, ki jingrwai. Namar i khun jong phi la dei nongrwai. Te i ong ba dei lyngba jinghikai jong phi. I kwah ban sngew ruh ïa ka sur jong phi, i la i khun jong phi i ruh katno i rwai lyngba ka jinghikai jong phi. Tang kawei ka jingrwai ba phi shait kynmaw haduh mynta. Ki jingrwai i phi. Jingrwai Khasi ba phi la rwai mynshuwa All India Radio. Jingrwai Khasi. Tang kawei kwah ban ïohsngew ïa ka sur jong phi. Hapdeng ïewduh ba bun paidbah ba jur ka jingïatyng ïeng. Kin san nadien don ba khynñiat nga puh ha ka kliah sohphlang. Sohphlang ha madan shait la plia, kyllon lut ki kriah ki shang. Nga tur khomoh khlem lah kyrshan, ïa ka nongdie nga khum ban lang. Nongdie sohphlang da jingbitar, ka jaw ummat artat. Katne ka jingjulor ka ma, ïa me hangne hi ngan bthat. To, la sngewbang ta jingrwai jong phi ba ngi ïohsngew khyndiat ruh to. Te i khun jong phi mynta, i Kit Kupar Swer, i ong ba i leit ban rwai ha Uttarakhand. Te i pyntip ïa phi shuwa ban leh ïa kane ka audition ne shuwa ban shim bynta kane ka jingïakop rwai? Em, shuwa ban leh ïa kane te nga khlem tip hi, ïa leh hi kaba audition online. Te hadien nangto u phone ïa nga pat u ong ba nga la leh ka audition online. Halai nga lah ban shah select. Te haduh mynta ruh ngam tip thikna u phah ïa nga kito ki dur kiei ba pyni hangto. Te ngam tip thikna la u shah select ha kano ka rukom ruh namar ba ym ïoh te da ka jingthoh ne ka shithi ei. Te hynrei nga shu ngeit ba u ong ba shah select te. Te mynta phi la ngeit ba phin phah ne em i khun jong phi ba phin leit rwai hapoh Uttarakhand kumba ong ma i? Te lada u shah select sha kumta te ngan shah hi ban leit, ym shu long noh ka jingeh ka long ba nga da lade ngam lah ban leit. Ong namar nga bun ki kam.